Play Pibaro, Ipilang Subhai Pi, Sakit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasi. Kaway kalong kami kabasyong dukan ha sning kalamin saw ha kibenta kadur kaman bat katu kat ni kibenta kamet. Hadian bakla keno basya akta akti ha uwe ubar jela ubala syong la sa menta la katu kat ni snem ha shnong sning patarim. Katiga jingjak la jahnin kami da kapor nyo shteng baji i min miet kata kapor ba katiga long kami kadang temu banlin ay kapisa bay tiar dukan kaba kadai ban siyo sa utay ubar jela. Katika long kami klayathu batang Maria Poy maka katika jaka kabaudan utay ubar jela belatip kum usonu kumar ulah kata akti bet da kaba ukura tha bat kenjat ru ya katika long kami kabla pelong ru ya ka bakan mensaw. Sning patarim te usa thap penjat la buraru yanga te kidi ki jingjang ko akan ba khar pa kasnong kasi jongi ba ma unwan ban thambor yang ki thai kena te ngi rongim sodan jing singa ngim sodan jing so song sok suma snong hari la jong te karpat kenya kabor jong ka an ba kan le daga batenge bat nakalang jonga hinga so ba kwa ba ya kin be no si sendan nakani kari jongi kanya itu namar bang siwan ai mar hadukan te nga daga jingmut ko bahang mut ban siwi ko pisa jongu di mandala poi ha janiyang jongu patrong ban yanga te la pura nga la drong kti ma te nga daga jingmum te briu te ngam tip su kan la le kom no yanga itu haban kong kani janmet kai ka kubur ka bang pa ban ai sapi ki nong lum kubur ha ka ba ko ni long kami jungi menta ka janmet ha ka por nyo stem kala sa thambor bata sa takti hawe ubar jela ubosong basa ha po umsning patarim bat na ka ba ngi ki hilap ya ka ba kani ka long kami bli kala sa thambor kadaw ka ba khmat ka long ba kani ka long kami kam tip ka daw kam tip ya kadang kadu katkum ka jinge thu ka jong i ka long ba ide baju simar na uni khar ide long kami song dukan hapo ka snong jong i hapo musling propobi bat tang na idaw ita ipisa ba ini long kami lalik penhaya ta pisa sapo ka compound ka hing jong u andre klem da kran sikentin klem kadang kadu uni da khar la sedang ban jrong ti ban syok mandat bat hadu ban patar mane ban pejut ya kijan jong ni ka long kami Dina kaliang dor basnong bat hakaju ko por parlo orang basnong madan lang ni gilayo yo ka khubor bat kinadu kiseng balang no kiseng balang ba pero ngidon lang hagni ko por hagni klimat nadu ka KSU RBWF bat baro kiseng balang ki ba HYC bat baro ki baidon lang ni gilayo yo khubor banwan marmar banwan siya kata ka jingja te henry na kaliang jong babun kilong kini kilalap ya kani ka jingja hadin malatip kilawan elam no ya uni dekhar sa ka pulis opus dan nakal yang jong i long kami rengkat pat ki nong elam snong rengkat iseng balang hakani po ni khidmat ila dep aya ka FIR bat ni ka nakal yang ka pulis opus haka jing elam jong i in charge jong ni hangni i sar shooting ila sim naka batenge ban lakum num no ban register case ya uni dekhar ya persya ya ki kam baman ki jong hapo snong khasi ki jong i dan dairo kasin ka banengkong hapo umsning ba udkhar lani ubar jela om tang ba unjong ti ya u riurang ba jong gani ka snong be ke jongi henry ka ba sosi ka long ujrong ti ya ka long kami jong ka snong jongi te kata ngi da perem jur sana ka dor ba snong bat ka jingkar pat ka jong aru ya ka police department ba ka dei ban simkhya bat ka dei ban ai u da ba tenge ba kumune u riboman hapo ka snong ngi bat kandero kanuksa sa baro kiwe gidekhar ki ba song po sa po song dungi kimdei ban nut ban le kom ya kani ka kampo jat bat khamtam dan long jing song suk song san ya ki long kiwi jongi bat ya ki kun samla jongi samla kan thei hapo kani ka snong jongi tena kalian jonga ko kumrang ba snong bat baro kirang ba snong bedan lang ini na po solang na ba snong apropo ngi penrem jur bat ngi da solem sisa ya i long kami jong ka snong jongi ibalamat ya kani ka jingja ba sosi